Mynta ngin ïa peit kaei ka ri kaba ïoh rah bunsien ïa ka Copa America, kaba dei ka International Football Tournament kaba rim tam ha ka pyrthei, kaba la sdang naduh u snem 1916. Hynrei ïa kane ka tournament la pynthymmai biang ïa ka rukom ïalehkai dei ha u snem 1975. Te mynta ngin ïa peit kaei ka ri kaba ïoh rah bun tam ïa ka nam lahduh jong ka Copa America. Ka ri Bolivia bad Colombia ki jop mar shisien ïa ka Copa America. Kata ka Bolivia ka jop ha u snem 1963, katba ka Colombia ka jop ha u snem 2001. Ka ri Paraguay, Peru bad Chile ki dei ki ri kiba ïoh rah mar arsien ïa ka nam lahduh jong ka Copa America. Ka ri Paraguay ka ïoh rah ha u snem 1953 bad ha u snem 1979. Ka ri Peru ka ïoh rah ha u snem 1935 bad 1975. Bad ka ri Chile ka ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ki ar snem ban ban, kata ha u snem 2015 bad ha u snem 2016. Ka ri Brazil ka dei ka ri kaba jop haduh khyndai sien ïa ka Copa America. Hynrei na kine ki khyndai sien jop, ki arngut ki rangïalehkai ba kynsai jong ka ri Brazil, u Pele bad u Neymar, ki khlem don bynta ban ïoh rah ïa ka Copa America. Bad ka ri kaba jop bun tam ïa ka Copa America ka dei ka ri jong u Lionel Messi bad u Luis Suarez. Ka ri jong Messi ka Argentina ka la ïoh ban rah haduh 15 sien ïa ka Copa America, bad kumjuh ruh ka ri jong Suarez ka Uruguay ka la ïoh ban rah haduh 15 sien ïa ka Copa America. Hynrei na kine ki 15 sien jop, u Lionel Messi bad u Suarez ki ïoh rah tang mar shisien ïa ka Copa America. Kata u Suarez u ïoh rah ha u snem 2011, bad u Messi u jop ïa ka Copa America ha u snem 2021.